Ki shipai Delta Force ka Amerika ki la ïohsngew ïa u President ka Venezuela u Nicolas Maduro bad ka lok jong u na jingthiah ha ka shiteng miet ka 3 tarik ka Langkot 2026. Ka Amerika ka la ther bom ruh ïa ka nongbah Caracas kaba dei ka nongbah ka ri Venezuela shuwa ban leit sei ïa u President jong ka u Nicolas Maduro. Ïa u Maduro la pynkit sha New York ban tian bishar halor ka jingkynnoh ïa ki kam jong u ban pynïaid ïa u drugs bad ki kam pynkhie. Kane ka jingleit sei ka Amerika ïa u President ka ri Venezuela na jingthiah ka la pynkmen ïa kiba ïaleh pyrshah ïa u namar ba ki la kynnoh ba u presidential donbor. Hynrei ha kajuh ka por ki ri ka pyrthei ki la pynrem jur ïa kane ka jingleh donbor ka Amerika pyrshah ïa ka bor laitluid jong kawei pat ka ri bad kan ai mynsiem ïa kiwei ban leh kumjuh haba ki don kano kano ka daw. Ka Russia, ka China, ka Iran bad kiwei ki la pynrem jur ïa kane ka jingleh ka Amerika ban shu leit sei na jingthiah ïa u presidential jong ka ri. Fortified military force.